Bor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamstet, Kamklan, Batbaduna Bam Umpia. Gigi tak kat dia lah tu, tempat tempat ni gelap le. Siam main tu. Ya. Kamu main lah, pela kelar behind me lagi. Aja makan apa? Dia nampak. Kan skenal itu tu. Kan semua tu. Udah nak kau diam. Madu diam. Ambil lagi. Dikira ikut lagi. Tapi kalau lembri cuma tahu. Tahu ni kerak di teh no. Hilang. Hak arpotri urisau aja apusan. Kashnong nonglang hapok kejingelam Menteri Shnong uba fastarlin karaswai haringkat ke eksekutif dorbar kilali impin kuat yiki Jaboh jaban Kiba Kibriu kilawan Bret Pathar hasilenter ke Surok mau kerwan Shnonglang. Bat hakani kejingpin kuat kilala mensei Trok ki Jaboh kibalawan Bret hasilenter ke Rut Surok. Menteri Shnong haringkat ke Shnong hi berok kawai ki suba bayak ni kekam lalle da Kibriu ki basa hajan jong ketiga jaka. Hendrai namarba kimpat lap markman kinempat lap banong ya menta. Kumta ke Shnong kalabu de kinong pait perman balada lap ya kiba milien ban lek kumni kan ai da kajing pensitom ke Tyngeh. Amtang kinong pait perman hendrai ke Shnong kala khot kala wer ya ke Shnong mau kerwat bat ki Shnong kiba marjan ban ya treilang ban wan ra ya ke khui ke suba ha ka dong ka than bat ban khanglat ya kum kini ki chait kam. Ni wan nakaliang jongka ekstrip dorbar jongka Shnong nonglang hakabang ilayo ya ka komplain naki babun naki nong Shnong ki bayat lenti nang ni mat kumjuru haba naki barang hakini ki jaka ya ka bakila ngilayo ya komplain baki ong badon ki bawan lek dusman hang ni ban Bret jaklia kina kaliang jungi kum ka ekstrip dorbar ki dukhat borok ila wan lang hang ni rekat lang ki tenat komiti ka WWSC kepada bepek ya kum kini ki jaklia po Shnong po thaw ki jungi tingi ya wan rekat lang hang ni mentah ban wan ban lek ya kani dan penkut ya kani ke jaka ban lek social work bat kumjuru hakane ke por ngi sim ya kani ka kabul da kaba ngin penbenah ni ban nadu nang ni syakmat ya Kiba Bret jaklia lan ki bawan ban penjaklia hapo uput usam jong ka Shnong jongi hapo jong ka Shnong nonglang lara de hakan ni ka Surok ani lan ni hak tai ka Surok ka ban lek chapot chaut lan ni ka Surok ban lek charang thong ru lara ngi piwan ban penjaklia manu ba sim kabu ban wan ban Bret jaklia nakaliang jong ka Shnong ngin sim da kalenti ka bakham Tyngeh nang ni syakmat ni markini ka kawan ra ya jing snu haka imlang salang om tang ka jing snu ha ka kwat ka khia an rewat ki jing thung ki jing tep ru ki la jot nakataw jong ki jing lek Pathar jong kini ki briu ki ba klem don ka mensim jong ka jing tip lem klem don ka mensim jong ka jing perkhat lem na ka benta ki we ha ka ba ki sngew ba ki la biang ya la de na ka ye ka sem jong ki Bret kat sebamon kani kalong ka ba wanra ya ka jing sneu te na mar kata na ka liang jong kum ka Shnong ni ai ka jing maham ka ba Tyngeh na ka benta jong kum kini ki briu ki ba sim kabu bat nang ni syakmat ngin sim ya ka lenti ka ba kham Tyngeh su bat ngin sa donru ki briu na po jong ka Shnong ha ka ba ngin sa kapek perman ladang yo laning ilap biang sai sisin ya kum kini ki briu ki bawan ban penjaklia ban pendusman ngin sa le da ka lenti bat ka senjam ka ba kham Tyngeh harkat bat ka an jong ka sarkaru kala don do ha ka jing yo i ka jongi kat kum ka ba ngi yo ya ki report bat kum juru ngi sakhi ya kata baki don we ar ki balalap tikna baki dehi ki bawan ban penjakli hang ni ki dehi ki priu ki basyong ki basa hak ni bordar hi jong ka war koloni ki bahap po jong ka mau kurwat namar ki priu ki bawan syong hang ni kim dere ki Shnong nang ni ki de ki baswan syong wai de na kata kataw ki babun hi ki sim kabu ti namar ba
ba hakipor ke ba munsuangi ngi klem yo ya kalat kalenti ke ba biang nak bentai jungi tang nak kata dau klem yo ban pen sistem ya ki ngi la ai ke jing maham ki katu kat ni ki ba ngi la lap henrei kidang don pade ki ba sim kabu sa menmit banwan Bret hagane ka jakaru de nak kata dau ba nang ni syakmat mentangi lawan pen khoi larang dang don ki jakhlia biang hang ni nak liang jungi mut ngin sa sim ya kalat kalenti bangin wat hadu bangin darlap bet ya kitrai kiba wan ban Bret ya utau jakhlia hagani ka jaka namar ka kani ka jaka hang ni hi kala dei ka bordar jong ka Shnong ka jongi ibri ka basyong haka Shnong ka jongi kim dei su kiba jan hagani ka jaka kila kham jan na setai kalenti ka bakiyat kiyang henrei ki bubun hi ki dei hi nakini ki thang jong ka war koloni hang ni aba hapo jong ka mokrwat de kum juru ke ngau ban bu ru ya ka jing karpat na kaliang jong ngi kum ka dor Shnong nong lang ya ka dor Shnong mokrwat ru syo bah bana sim jing kit kli lem na ka banta ka ni ban tha ya kinu ki bawan syong wai hapo jong ka Shnong ka thau ka jong phi bakin sumar khuj de re banwan penjaklia ha kadong ka thain ke jongi de re tang ha ka Shnong ka jong phi hndai ha Shnong jongi ru kum ju kim de re banwan penjaklia Pidan dukan marbam ndai compare la ka barin ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khia jongi pat ba nong bam nong di bat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henriu link ba ka section lai phuwei iwei kam de ka ba pinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website fascus.fssai.gov.in da ka ba pi hap pan upload ru teki kot kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tang is khasihers pila ban letbet yak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India